khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka la mynjur ïa ka resolution ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar India ban pyntreikam ïa ka Uniform Civil Code hapoh ka jylla. Ïa kane ka resolution la mynjur ha ka dorbar lyiur ba shisngi jong ka JHADC kaba la long ha ka la Sngi U Blei. U Chief Executive Member ka JHADC u Thombor Shiwat, haba wanrah ïa kane ka resolution ha ka dorbar lyiur, u la ong ba um tip haduh katno ka jingthmu jong ka sorkar kmie ban wanrah ïa kane ka UCC, hynrei ïoh ba kan ktah ïa ka riti dustur, la wanrah da ka resolution ban pyrshah ïa ka UCC. Baroh ki dkhot kynthup ki liang pyrshah ki la ai ka jingmynjur ban pyrshah ïa ka UCC, kaba dei ban pyntreikam tang sha ri thor, ym ha u pud u sam ki District Council, ne ha ki jaka kiba hap ha ka Sixth Schedule. Mister Chairman, sir, with your permission, I beg to move before this august House the resolution for expressing the views of the Jaintia Hills Autonomous District Council on the Uniform Civil Code, as invited by the Law Commission of India vide public notice dated 14 June 2023. Mister Chairman, sir, ka jingithuh ïa kane ka resolution. Te ngim tip ïa katno ka jingmut jong ka sorkar India ba wanrah ïa kane ka Uniform Civil Code. Hynrei haba tip ïa katno ki jingpur jong ka, hynrei kam ka dak ka jingpyrshah ïa ka liang ka jong kane ka district ka jong ngi, ka Jaintia Hills Autonomous District Council, i kwah u wanrah ïa kane ka resolution da ka bynta u pynïoh ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ha jingïathuh kum u shah ktah ïa ka riti dustur, ïa ki bor kiba ju ïoh ki bru jong ngi kiba bun, kam kine ki to safeguard the custom, usage, practice and traditional prevailing and practice till date and have enacted laws in that regard. So, na bynta te, Mister Chairman, sir, i sngew iwa sngew em kam. Ïoh lehse da i kam ka council da pynïoh i, da ïoh lehse dei sa i boi, ïa to leh ïa kine, da ïa man ai i, da ïa em ko ka jingktah ïa ki jaitbru bad ïa ki nongshong shnong bad ïa ki riti dustur kiba em ha ki jaitbru jong i ha ka district jong i. Te kata ka jingpyrkhat, te kata ka daw wanrah ïa ka jingpyrkhat, u pynïoh ïa ka jingpyrkhat ba i na ka liang ka council jong i ban shah kwah i ba wanrah lane u pyntreikam ïa kane ka Uniform Civil Code. Te Mister Chairman, sir, ka jingthoh kane ka resolution. Oh, ini katkam ba ïoh resolution to commission da khut ka ïoh jingmut ideas to. Nga ini pusat ko ba resolution ini wala si yang ini mut. Kita untuk kaso dari June ini, apa period jong ni house ni, apa man ko ni to last date yang commission ya da, kita one to one jingmut idea. Dan kini ada yang isi da kena da tahu aja da dia pun kuat aja commission no, pun kuat no. Begitu kuat da, boleh ni, boleh katir da saya, da man 100 clear tu, lagi state government da. Nampak? Law Commission phah la ini ïa UCC. Retok la UCC pun introduce u private member bill, introduce u Rajya Sabha ïa ka bill ïa UCC. Retok wa uniform ro, kane ka marriage, divorce, succession, thaw, thaw pun kat tu aspect kan hi, u man ka uniform law. Te hangne ka i ka liang i da em specific, i ki tu ki point kiba da pyngat ko UCC, ko UCC. Nto all laws man ka uniform, ani wa em ki point yong ki, hap kam ko personal law. Ha? I liang ini, bad i liang council ini kam ong i marriage. I marriage ini ta i ini the Indian Christian Marriage Act bun ki pastor ni ki ong ko ja no ni. Hynrei kan bun ha kane i le kan bun ha ki bun yang ha kata ka ain ini. Mut nga em ong nga wa pyrshah ni, nga pyrshah ni man universal ka. Apa dia ini, discussion ini mut. Ini ain kan yang ini chwa ini lagi dah tong kran cucu ini. Kalau telat ki, kalau telat ki di bor em ini, belum ada kam cucu ini, mut ye kita cucu. Nga la kwah ïa ka resolution pyrshah, nga mynta da pyrshah UCC. Te mut ïa ini hau pan ko, da nga la ïa da EC, point to was. In the case of Bangladesh, ki la man dustur heini, the case in Thaba Jaintia la man heini, case ni on this ground, to i dang i aiñ ba mynshuwa i traditional i man lam ni lam te. On this ground, we request to leit na pyrthei ïong ka GC. Nga te la ni te kwah ki jingmut ni nga mynjur ïa u to man ka universal law baroh sha India. Ka jingmut burom ïa stur ka riti u dang sha i ïa burom ïa central government ka ni. Lada ka UCC, Uniform Civil Code, u implement ïa ka hapoh ka state Meghalaya. The Sixth Schedule ïong i, u man under threat, um tip ïa u jia ni. Ba ko to ka ni ri klam ni ai u ka ka. Ka kam ka para ka ïong i, ka pyndoh bor chwa ni, da ki ai ïong i u dang chwa. Da tengko u ai ïong ka state, bad ïong ka central government. Atum ka kali ïong i. Namar ki aiñ ba ïap bad ka state, ki aiñ ka state bad central prevail ki halor ki aiñ. Ni ki daw aiñ kam ba kam ki para member ka klam ni ka em kam support lagi, u em kam u demand na ka central government bad u thoh ïa ka National Law Commission ha kawei exemption hapoh ki schedule area ko dang pai ka Sixth Schedule. Lem kam te men jumut u em ka Sixth Schedule ni lada ka UCC ka pynkreh kam. Ba ri ktah ko naduh ki niam ki rukom. Ktah ko haduh rukom pynlai ha ki yung ki sem ni. I tip hai i ka jaitbru Khasi Pnar ni. I man i ko pher, i em kata ka matrilineal society. Ha kawei ka jait ka pynjah da ka i kynthai. Nga ong lada kane UCC u kreh kam no, kane ka bynta ni i, boi u se da sa ktah ni. Ni ti daw, u to chim ka lait ni issue. Em kam, u chim ka, kam u wi ni issue, ko man. Kam serious issue ngam ta, ha ko chim ke, ban nga la ha ko nga ong ba. Kam ni ka chan lang ïa ki para member ko ka August House, wa ïa kane ka UCC wa i, u thoh i sha ka National Law Commission ha wa, u ei ka blanket exemption, ha wa ha ka state Meghalaya ni, kam jo particular kam ta ka Jaintia ni, wa kini, ki custom and practices ni, modo kam ni. Bad le, ei wa, ka Sixth Schedule prevail ko ha ka state Meghalaya ni. Khlem da pynkreh kam ïa ka UCC. Mister Chairman sir, only this is what I resume my seat. Thank you. It is our practice from long time back, from the time of independence, our country, the ïoh i to be state, ïoh i District Council, por, the man to be welcome by the Hagani August House. This is council. The part for the king less. Schedule. The M ni jong ki jong ki bynta, kam ok lang rok ni, te jingmut ïong nga ni, mhoi. Ble wan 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 tyrmi. Hei ni de yu jing ïa ka council from time to time. Wa ka state government le, de ïa ka khot, ka por ka por. De portal, de pyntron ni bor ïa ka council. Si, ka ïa ka practice hei ni, honorable CM, state member, chief state member hei ni, rok lang ni member. Tang set up ïa military ke, cement plant. Hei tang schedule area. Ïa, de ka state, de ka district council. Mane tyngkhuh, kata ka situation, hynrei i shan roi, hynrei kat kane ka kam ba, ba hei. Te ka ïa ka riti ri dustur, ka ïa ka custom ri law practice, ka ïong i ku ïong man, ka u paralok ni ka klam. I ka jaitbru ïong i ku ka jait na ka bei. Kynthai, ka man kyrpang, wat i niam bapher bapher, jingngeit bapher bapher, i burom ka liang. Hynrei dang adopt ïa kane. Tang kajuh dang hi ïa burom. Wa i ka jaitbru u burom ïa kyrpang ïa ka kynthai. Ïa ka bei, te dei ki daw. I am agree with executive committee seriously to oppose regarding this UCC. Te mhoi u man ka kane UCC u implement sorkar India hi. Te nga kam bun ki member ki toh wa ki ha ini UCC wa liang nga re kwah u pynshna tu kani ki toh wa kani ka jingpynshah jur ïa kani ka Uniform Civil Code. Kam dei leh u pynshah ïa ka resolution wa u la u CM u ka House. Te House ket man ka man te man tip i man ka sorkar ka thmu u leh kam ini ki kam te Te hynrei da bun ki bru, ki bun ki member, da bun ki bru napoh state, da thoh ki sha Law Commission, wa ha jingïathoh ka daw, wa da ei ki, wa da ei ka daw, wa shah jur ki ïa ka UCC hapoh ka state jong ngi. Ïoh ïa ka resolution man ka kawi na resolution ka man impact bad ka man ktah man khamtam ïa ka jaitbru ka jong ngi, lada pynemkam ïa kane ka district bad hapoh kane ka state jong ngi. Te kam ka jingïoh ha ka bynta ka 4 jong ka article 44 jong ka Constitution of India, wa katkam ka election propaganda jong ka BJP ha u snem 2019, la em ko hapoh ka manifesto jong ka, wa lada poi ha ka court ïa ka UCC u pynkhreh kam ka ha waroh ka ri India. Hynrei em ka bynta wa i kam ki jaitbru ko pher na kiwei ki rwan ki jaitbru ko em hapoh ka ri India, naduh ki tradition, ka custom, bad kiwei kiwei ki bynta, khamtam eh ha ka jingïaid sha ka bynta ba man ka matrilineal system ha kane ka state Meghalaya jong ngi. Ïoh lada UCC pynkhreh kam ka man ka kawi na ka chem jingeh, khamtam eh ïa ka ri bad ka jaitbru. With your permission, I beg to move that the resolution as placed, discussed and considered in this August House be passed by the Jaintia Autonomous District Council. Jaintia Hills Autonomous District Council on the matter relating to Uniform Civil Code is unanimously passed by the House.